Kumne u ong U Trai ba shong dap ïa ka bymjukut baroh. Isaïah 57 ka lynnong ka dkhot kaba 18. Kumne u ong U Trai, te nga la ïohi ïa ka lynti ka jong u, te ngan pynkhiah ïa u. Te nga la ïohi ïa ka lynti ka jong u, te ngan pynkhiah ïa u, bad ngan ïalam ïa u, bad ngan wallam pat ïa u sha kita kiba ïam briew ka jong u, bad ngan pyntngen ïa u, bad ngan pynkhiah ïa u, u ong U Trai. Nga la ïohi ïa ka lynti ka jong u bad ngan pynkhiah ïa u, u ong U Trai. Ba shong dap ïa ka bneng, ba shong dap ïa ka bymjukut. O ba long u Alpha bad u Omega, uba nyngkong bad uba khadduh, U Blei, u long U Trai jong nga bad Jisu Khrist. Trai jong nga bad jong phi U Jisu Khrist, uba naduh mynnin mynta ri bymjukut. U ong nga la ïohi ïa ka lynti ka jong u, te ngan pynkhiah ïa u. Une u long U Trai uba kren, u ong nga kren, bad ïa ka ktien ba nga kren ngan ym pyntud, ngan pyndep ïa ka. O nga la ïohi ïa ka lynti ka jong u, te ngan pynkhiah ïa u. Trai u kren ïa ka ktien, Isaïah 57 ka lynnong dkhot kaba 15, lane pule haduh kaba 27, haduh kaba 21. Bad kane ka ktien ka long ktien kaba mih noh na ka shyntur ka jong U Blei, uba im bad uba long ha khlieh duh baroh bad uba long halor ki blei thaw baroh bad halor ka pyrthei baroh bad ka bneng baroh bad ka dujok baroh bad ka duriaw baroh bad ki jingthaw ba im baroh, kiba ring bad tan mynsiem bad ki bym ring bad ki bym tan mynsiem. Ki long kiba la dei ki jong U Trai, ki long kiba la ainguh ïa U Trai, ki long kiba dem khrup ha khmat jong U Jisu Khrist uba U Trai. Une u long U Blei uba kren ha kane ka por. Ba lada ngi shahshkor biang biang ïa ka sur ka jong U Trai, ba lada ngi pynjam ïa ka dohnud jong ngi bad ngi aiti sha U Trai. U Blei u kren ha nga bad ha phi da kane ka sur sawa, da ka ktien kaba im, kaba long, kaba kham nep da kane ka waitlam marleng syrti. Pei ma ki shim di khlaiñ shyieng, pei mynsiem, pei ka jingmut jingpyrkhat, pei ka dohnud ka jong nga bad jong phi. Ba ngi shahshkor da kane ka ktien ka jong U Trai. Kumne u ong U Trai, da ka dkhot kaba 15, ha khmih, uta uba shong dap ïa ka bymjukut. Bad ka kyrteng ka jong u ka long uba khuid. Kyrteng ka jong u ka long uba khuid, u ong, ha khmih, nga shong ha ka jaka kaba jrong bad kaba khuid. Ha khmih, nga shong ha ka jaka kaba jrong bad kaba khuid. Lem bad ka dohnud kaba sngewrit. Lem bad ka dohnud kaba sngewrit. Ban pynim ïa ka mynsiem jong uta uba sngewrit. Lem bad ka dohnud kaba sngewrit. Ïa ka ban pynim ïa ka dohnud bad ïa ka mynsiem jong uta uba sngewrit. Lem ruh kata ka mynsiem kaba khuslai. Lem ruh ka mynsiem kaba sngewsih, ong U Trai. Sngap, U Trai uba khuid, U Blei uba don bor halor ki blei baroh, halor ka bneng bad ka khyndew, shajrong bad shatbian, uba shong dap ïa ka bymjukut. U long uba khuid, ka kyrteng ka jong u ka long uba khuid. Hynrei u don ïa ka dohnud kaba sngewsih. Ban pynim ïa ka dohnud jong uta uba sngewsih, ong U Trai. Ban ïoh pynim ïa ka dohnud jong uba sngewsih. Ban pynim ïa ka mynsiem jong uba sngewsih. Namar ngan ym ïaleh junom, ngan ym ïaleh ha la karta, ong U Trai. Kumne ong U Trai ki paid, ngan ym ïaleh ha la karta. Lymne ngan ym bat junom ïa kata ka jingbitar. Ngan ym bat junom ïa ka jingbitar, ong U Trai. Ngan ym bat junom ïa ka jingbitar. Bad ngan ym bat junom ïa ka jingbitar, ong U Trai. Ngan ym ïaleh ha la karta. Namar ka mynsiem ka la nang duh noh ha khmat jong nga. Kumne ong U Trai ki paid, namar ka mynsiem ka la nang duh noh ha khmat jong nga. Bad ïa kita ki mynsiem ïa kiba nga la pynlong. Bad ïa kita ki mynsiem ïa kiba nga la pynlong, ong U Trai, uba shong dap ïa ka bymjukut. Te U Trai, kumne ong U Trai, U Blei uba don bor halor ki blei baroh. Na ka bynta jong nga, na ka bynta jong phi, kiba shahshkor, kiba ïohsngew ïa kata ka khubor, ka ktien kaba im ka jong U Trai. Kumne ong U Trai, namar kita ki mynsiem ïa kiba nga la pynlong ki la nang duh noh, bad ki la nang sakma noh na nga. Ong U Trai U Blei, U Blei ba khraw bor, U Blei uba im. U ong namar kata ka jingbymhok jong u, bad namar kata ka jingkhwan myntoi ka jong u, te nga la bitar, nga la shoh ïa u namar nga la bitar, ong U Trai. Namar kata ka jingbymhok ka jong u, bad namar kata ka jingkhwan myntoi ka jong u, te nga la bitar, bad nga la shoh ïa u, ong U Trai. Te nga la buhrieh ïa la ka jong ka khmat na u, ong U Trai. Nga la buhrieh noh ïa la ka jong ka khmat na u. Te haba nga la buhrieh ïa la ka jong ka khmat na u, te u te u la nang ïaid kynriang ha ki lynti ka dohnud jong u. U te u la nang ïaid kynriang ha ka dohnud, ha ka lynti ka dohnud jong u. Te nga la ïohi ïa ki lynti jong u. Te nga la pynkhiah ïa u. Sngap lok ba ïeit ïa ka dohnud jong U Blei jong nga bad jong phi. Sngap lok ba ïeit ïa ka dohnud jong U Kpa jong nga bad jong phi. Sngap lok ba ïeit ïa ka dohnud jong uta uba la thaw ïa nga bad ïa phi. Uba ñiewkor ïa nga bad ïa phi. Uba ïohi lut ïa nga bad ïa phi ba ngim lah ban buhrieh na khmat jong U Blei. Ngim lah ban buhrieh na khmat uta U Blei uba la thaw ïa nga bad ïa phi. U ïohi, u bishar bad u peit lut ïa nga bad ïa phi. U ong nga la buhrieh ïa ka khmat ka jong nga na u. Te namar kata ka jingleh bymhok ka jong u, bad namar kata ka jingryngkang bad kata ka jingkhwan myntoi ka jong u, te nga la shoh ïa u da ba nga la bitar ïa u, bad nga la buhrieh noh ïa ka khmat na u, pynban u la nang ïaid kynriang ha ka lynti ka jong u. Te nga la ïohi ïa ka lynti ka jong u, bad ngan pynkhiah ïa u. Kumne u ong U Trai, nga la ïohi ïa ka lynti ka jong u, ïa ka jingïaid lynti kynriang ka dohnud jong u. Te ngan pynkhiah ïa u. O, une u long U Blei jong nga bad jong phi, uba ïohi ka jingïaid lynti kynriang ka dohnud jong nga bad jong phi. Ha kane ka Ri Lum Khasi Jaiñtia, ha ki nongrit bad ki nongbah jong nga bad jong phi, U Blei u bishar ha kane ka por. U Blei u ïohi ïa nga bad ïa phi, bad u kwah ïa nga bad ïa phi ban thaw thymmai. U ong ngan pynkhiah ïa phi. Nga ïohi ka lynti jong ka jingïaid kynriang. Nga ïohi ka jinglynti jong ka jingïaid bakla jong phi ha ka dohnud ka jong phi. Te ngan pynkhiah ïa phi. Te ngan wallam pat ïa phi, ong U Trai, ïa kaban pyntngen ïa phi sha kata ka jaka ïa kaba la ïam briew jong phi. Ngan rah biang ïa phi, ngan kylli biang ïa phi, ngan wallam biang ïa phi sha ka lynti ka jingshisha, sha ka lynti ka hok, sha ka jingpynim, sha ka jingpyntngen, sha ka jingsiewspah, ong U Trai. Kumne u ong U Trai, ka dkhot kaba 21, u ong U Trai, dkhot ba 20 bad kaba 21, u ong kumne u ong U Trai: Hynrei ki bymman ki long kum ka duriaw kaba la pynkhih. Hynrei ki bymman ki long kum ka duriaw kaba la pynkhih, bad ka bym don jingsuk jai jai, kam bym lah ïa kaban pynjai jai ïa kata ka duriaw kaba la pynkhih. Kata ka dei ka dur jong u bymman. Bad ka kum katu ka um ïa kaba la kyrsoi, bad ïa kaba la kynroi ka kti, bad ïa kata ka jingjakhlia jong ka. Te ym don jingsuk ïa u bymman, ong U Blei bad U Trai jong nga. Te ym don jingsuk ïa u bymman, ong U Trai bad U Blei jong nga. Kumne u ong U Trai U Blei, uba shongdap ïa ka bymjukut. Ha kane nga long uba khuid, nga shong ha ka jaka kaba jrong, ka jaka kaba kyntang, bad ka jaka kaba khuid, lem bad ka dohnud kaba sngewrit, ban pynim ïa uba sngewrit. Uba sngewrit dei uta uba kylla kaba mut, uba phai sha U Blei, bad lem bad kata ka dohnud kaba khuslai, ka dohnud kaba sngewsih, ong U Trai. Kat uta U Blei uba shongdap ïa ka bymjukut, u don ïa kata ka dohnud kaba sngewsih, u don ïa kata ka dohnud kaba sngewrit, ban pynim ïa uta uba sngewrit, ban pynim ïa uta uba khuslai, ban pynim ïa uta uba sngewsih. O ba ngi phai noh, ba ki pop kiba snoh, kiba rit barit ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, ki dei kiba sngewsih, ki dei kiba sngewsih ïa kata ka pop, ki dei kiba sngewsih ïa kata ka jingbakla, kiba sngewsih ïa kata ka jingleh thala, kiba sngewsih ïa kata ka jingleh bymhok, kiba sngewsih ïa kata ka jingleh, ïa kaba jingryngkang pyrshah ïa U Blei uba khuid bad U Blei uba im. Te U Blei u ong nga ïohsngew ïa ki, U Blei u ong nga ïohi ïa ka lynti ka jong i, bad nga pynphai biang ïa ki, nga pynkhiah biang ïa phi. Trai u long U Blei uba im bad uba shisha. U kren ba kane ka sur sawa ka long na ka bynta jong nga bad jong phi. Ba phi ïohsngew ïa kane ka sur, phi sngewthuh ba phi ïaid bakla ka lynti ka jong U Trai. Hooid, phi la ïaid barit barit tam na ka lynti jingïaid bakla jong nga bad jong phi. Haba ngi sngewsih ba ngi phai ka dohnud ban pynrit ïa lade sha U Trai. Une u long U Blei uba kren ïa nga bad ïa phi. U khot ïa nga bad ïa phi. Bad ha kane ka por la phi don hangno hangno, haba phi ïohsngew ïa ka sur ka jong U Trai, U Blei u ong wat pyneh ka dohnud jong phi. O wat pyneh ka dohnud jong phi. To phai phi sha nga, ong U Trai. Te ngan ym kyntait noh ïa phi. Bad haba nga bad phi ngi ïohsngew ïa kane ka sur ka jong U Trai, hangno hangno phi don ha kane ka por, bad phi ong Trai nga don hangne, nga phai sha me A Blei, nga pynrit ïa lade A Trai. Me ïohi ïa nga naduh haduh A Trai, na baroh ha baroh A Trai. Nga aiti ïa la ka jong ka mynsiem, nga aiti ïa la ka jong ka jingim, nga aiti ka jingpang ka mynsiem, nga aiti ka jingpang ka jingpyrkhat jong nga, nga aiti ka jingpang ka doh jong nga. Trai nga hangne ruh ban khia ïa nga. Kumne u ong U Trai, nga la ïohi ka lynti ka jong u, te ngan pynkhia ïa u, bad ngan ïalam biang, bad ïalam biang ïa u, bad ngan ïalam biang ïa u, ong U Trai. shuwa ngan pyntngen ïa u sha ka jaka ka jong u. Une u long U Blei jong nga bad jong phi ba ïohi ïa nga bad ïa phi. U Blei un pynkhiah ïa phi da shisha. U Blei uba kren ïa kane ka ktien u long U Blei uba khuid, U Blei uba sngewrit, U Blei uba khuslai na bynta jong nga bad jong phi. Namar u ïeit thep mynsiem ïa nga bad ïa phi. U kwah dik dik bad u thrang bad u sliang hir hir ban ïoh pynphai biang ïa nga bad ïa phi. U ïohi ïa nga bad ïa phi. U khuslai na bynta jong nga bad jong phi. U kwah ïa nga bad ïa phi ban pynkhiah, ban pynim, ban rong noh ïa nga bad ïa phi na kane ka pyrthei shong basa. To pynbeit ïa ka lynti ka jong U Trai. To aiti ïa lade sha U Trai ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ba U Trai. Ba phi duwai ïa kane ka jingduwai sha U Trai, U Trai nga don hangne. Khot kyrpad ha ka kyrteng ka jong U Jisu uba don bor, uba im, uba pynkhiah, uba pynphai pat ïa nga bad ïa phi na ka jingthala baroh jong ka pap, ba ki saikhum baroh kin kdiah. Trai u ong to phai phi sha nga. Bad haba nga phai sha U Trai jong nga bad jong phi, U Trai nga don hangne ko Pa. Shim ïa nga Trai, pynkhiah ïa nga Trai, shna pat ïa nga Trai, thaw thymmai ïa nga Trai, pynim pat ïa nga Trai. Nga aiti ka jingim jong nga sha me ko Trai. U Blei un pynkhiah, U Blei u thaw thymmai, U Blei un rung, un pyndap ka dohnud jong nga bad jong phi da ka jingïeit ka jong u. Ha ka kyrteng U Jisu, to long ba la khiah, to long ba la thaw pat, ba la pynthymmai. Bad ka burom jong U Blei ka dang shai halor jong phi. Namar ka kyrteng ka jong U Trai jong nga bad jong phi, U Jisu Khrist U Nongpynim. Amen.